Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ngi la ïoh ban ïakynduh markhmat da ki spah ngut ha Wahkaji. La don ruh kiba ngi la ïoh ban ïa dih shalang, ïa bam jalang, ïa khublei kti, ïa shon dur, bad la ïoh ruh ban ïa rkhie sngewtynnat. Ha kajuh ka por ngi la ïoh ruh ban shakri lang ïa U Blei ha ka lympung jong ka jingïaseng Temperance KJP Synod Sepngi hangne bad ngi. Ka jingïaseng ka la long kaba shit kaba shngaiñ bha. Wat la ka la don ka jingthut jong ka mariang ha ka sngi Thohdieng, bun tylli ki kali ki la sahkut da ki kynta namar ka jinghap slap bad sa ktieh ka surok. Kumta ka la pynlong ïa kiba bun ki kali ki sahkut ha ka slip. Bad kumjuh ki nongwan jingïaseng ki la shah ïa ka jingkhriat bad ïa u slap. Hynrei wat la katta ruh ka jingpoi jong ki dkhot bad ki delegates ha katei ka jingïaseng ka long kaba pura bha. Na ka 1018 ngut ki dkhot bad ki delegates, 881 ki la poi. Kumta ngi lah ban ong ba ka jingpoi jong ki dkhot bad delegates ka long kaba la paka. Ha kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi ym pat ju poi kano kano ka jingïaseng Synod. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba ngi ïoh ban pdiang ïa kane ka Temperance Synod. Kumta ngi sngew ban ai khublei shibun eh ïa ka jingïaseng kynthei jong ka KJP Synod Sepngi kaba la wanrah ïa kane ka jingïaseng Temperance ha Wahkaji. Bad lyngba jong ka jingwan jong kane ka jingïaseng ka la wanrah shibun ki jingmyntoi ïa ngi, kum ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ki jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba ki choir na ki balang bapher bapher bad kumjuh ruh ki standing choir. Nalor kata ngi la ïoh ruh kawei ka skit. Ar miet ar sngi phi la sah bad ngi ha Wahkaji. Ngi sngew ban pan map ïa ka jingbymlah jong ngi ban pynbiang ïa ki jingdonkam jong phi, lada dei ha ka bam ka dih lane ka thiah ka dem, bad shibun kiwei pat ki jingduna kiba phi shem hapoh ka shnong jong ngi. Nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban ym ïathuh ïa ngi, hynrei to buh lang ki jingduwai na ka bynta jong ngi. Ngi sngew bynnud, ngi sngew kum ban jaw mat ïa ka jingleit phai noh jong phi. Namar ka jingïaseng ka la kut bad ka por ruh kam shah. Tang ba nga ngeit skhem ba da ka jingri ka jingsumar bad ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, phi la ïa poi suk sha la ki ba ïeit ba thoiñ, sha la ki jong ki ïing ki sem, ki shnong ki thaw bad ki balang ki jong phi. Ryngkat ki khubor kiba phi ïoh ban rah na ka shnong Wahkaji. To U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi bad un nang pynshait bor shuh shuh ïa phi ka jingïaseng kynthei. Next.